Namar ka jingpyneh ïa ki dkhot jong ka Green Tech Foundation ban weng ïa lade na katei ka jaka ba ki pynlong jingïakhih ha khmat ka khyrdop jong ka Secretariat, ki bor pynïaid district lem bad ki pulit ha ka nohphai sngi jong ka 9 tarik u Ïaïong 2026, ki la rah noh ïa ki da kaba thep hapoh bus bad leit ïalam ïa ki sha thanat Sadar Police Station. Katei ka jingleh ki pulit ïa ki dkhot jong ka Green Tech Foundation ka dei namar ka jingpyneh jong ki ban weng na katei ka jaka lah ban kdew ba ka jingïakhih jong ka kynhun Green Tech Foundation ka dei ban dawa na ka sorkar ban pyndam noh ïa ka projek Lumpongdeng ban shna jaka jngohkai pyrthei kum ki resort, ki spa lem bad kiwei kiwei. Ha ka por ba shah rah ha ki pulit, ki nongïalam ki la pynpaw ruh ka jingïakhih shah thngan jong ki kan sdang mynta ka sngi napoh Along da kaba shong shah thngan namar ka sorkar ka la pynbor ïa ki. No one owns the public land save Lumpongdeng Island. Ka jingshah thngan kan sdang na Patok mynta ka sngi. Samla jong jaitbynriew phin ïohi ïa kita ki nongïalam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ka mariang, na bynta ka mariang. Wat shah da lei lei, ngim dei ki khawpud. Ngim dei ki khawpud, kynmaw lei kata. Ki pynbor ïa ngi ban shong Patok, ïa ngi long ki khawpud. Ka Patok ka dei na bynta ka jubab ïa u paidbah mynta. Ïeng mynta ne ngin shah die ïa ka ri ka jaitbynriew. Ïa ka kyrpang ïing jong ngi shisien ka sngi phin sa shah die lilam ha kine ki